Nama ngai hakini ke jingieid lenti jonga kumala santli kisnem la yo pan shikri ki pai ba long ke ke besne tunat hadu kata ba ki pai ba ki pani ki jingieid ki pani ki jingieid trelang ban ngila le ki kam shibon na bunta ban pukil ya consultancy re hakini ke poru kat kum ke jingieid jonga nadu ba khamtam hakini jingieid lenti jonga yakini ke kam election hanus kum arjar apply ngai ba ki pai ba national jong constituency juga kiri ki pai ba kusne tho ya kam ki pai ba ki ba don kata jing sne ulem ba pe tiblem da kata jing i joki nomor hadu kata ngai ba jing i jong pai ba nado tu sne ara jar ka pra hadu kata kampat ko dang yaine dang yai bteng dang iskem ba hnu sne ara jar apply lu da ka jong jing i jong pai ba ngin wan ra ya jing job session hagni election ara jar hoi naklian junga kum emli marsin job hang tu por ara jar kan pra ngilai persang bal kat bala daga bai trilem daga bai trilang daga jingdor lang jong ki ramba jongi ki ba ai jingmut ai bentai beper daga cooperation jong ki notion shnong jong ki shnong beper apo jong ka constituency junga ngilai persang ban wan lat wan wat kilat kilenti ba kumno ban wan ra development tengah iba hagata ka jingieid trilang jongi ngila persang bat ngila iba shibon ki jigala po ka constituency nula ban len ba nginam par la ban le baro chis pa person na kata kadang na sidon kam yang budget economic mat te hagata ka jing len ti jongi kuma sandli kisnem wala pde ki jidon jong covid ars dem ngiladu jumutai re hagata ki lai ti kisnem ngila iba ka constituency ka yo shibon ki jumutai khamtam haki road sector ki sorok nando ki sorok ba kunjuru ki sorok berit haki internal road ma yo kunjuru haki school ki bungi wanra ki scheme prepare haki government school nilayo ban upgrade ro ya kenika civil hospital apo jumpi district jongi kumju ya ka sin RD block nilayo ban scam hamni apo bapung shnong apo shnong bapung but kiwei part ki scheme ki prepare mana kene ni yoru ya kene scheme apo jongka lamba jongka tnat jongka tourism department namar men shwa ngampoi berkhat dengan ngindang yo mai scheme recently ni yo scheme apo tourism department kene ka I mean same yigi ba nangnesh kmarlu ngindang la shuban yo ikum kini project kemudian tnat panithu hakni por khamtam ya ka football artificial turf apo jong ketiga district jongi da ki trelem lang jong ki ramba jongi nadu deputy commissioner DSP but kiwe ki perlo ki baidor ti lang hakne nilayo ban penurlong ya ke biggest dream jong ki youth jong ki eastern hills namar na kelma ha ka to ka post jongi nam ta jong ketiga artificial turf iverum don ba kinok tho haji de bat kali namar bol sema when it comes to politics ki ba don't be to we are ba busnya tanat ba bol sema re haji de bat kali artificial ta baro pro yikmen lo kani ko pen i ba ki kam ni le nabata juga district ba nabata juga constituency ki ba ki kemen but kata jing kemen jo ki ngai scam ba kindang ya ashu ya kata jing kershan पर शिपोन की काम की बिना साते ना बन लेने देता कुम कुछ को आजों की नौशन शुनो जो करेंगे थांजुगी या कि गवर्नमेंट कॉलेज कुंजूर बन बियांग बन भा या कि जिडोट कम जो कि हॉस्पिटल हापो जो करेंगे थांजुगी कुंजूर या कि सुरक की बिना साते से तो करने या कि तुरु डोट कम भा बन मिया बन भा बट कि वे कि आर की प्रोजेक्ट की भा खमा बा कंसल्टेंसी का डोट कम भा ya kita nangis skem da ka jing jong pai ba ngina ya chkma ngina persang le ka bala khna ba kalong ka jing toy yo pai ba ta me che economic ma nakalian junga ngai ya boro ki candidate umtang ya ivel ne ar de ya boro ki candidate be contest ke election ngai bo ki de ki competitors da khma junga ngamla ban underestimate ye ki we ki la ban underestimate ya ki bo ma Kyrmen ta de khma chunga hi boro ki candidate
ki badon kita ka potential but ki belong ki candidate ba shlor bani contest ki election nyarsne brom kini bro ki candidate jumi nomor hagijingile abdon hi mo ki nagaliam persyaru ki banga kwa ban request kini ki perlu candidate hagini ka tem arja apply ba yo dese hagini ki jingile jungi nabanta ban sekri ba midon na kachong jingtu barhak ju ko por ngidon la kachong jing sneu na bata jong ba ya kata mlai ban len we bri we per no we tena kata ka daw ngangin scheme hi wa ki ba jong constituency kindon kita ka jing sneu thu haki ba kum yo no bri we kinje na bata jong election arachar apply naklian jonga ngada kapat ki ba national jong constituency wakin sebha ban ailat chu inga kumkhun samla jong ni thain ban yach khwat na ta ban shikri ba namar hakni tem arajar khapra hadu arajar apply kila ayanga ban shikri kumba santli kisnen hare hakta ga full time jogi ni ladu kumba artli kisnen mde banga bu yo covid hakma hare ba sneo ba dangkwa shu ban shikri ki ba na ta ga daw ngis kem ba ki ba wala da ki bru ki ba kita ki competitor jonga ki long ki ba khlain hadu kata ki badon ki ek resources ki badon kam na mata ke election ngangi scam bagi ji jong ba mdon bala ban ki na kata ki ji jong ba kan ya scam ban lomba ki ji jong ba man poi biang ta ji jong na len jong ba bunsen ne yosio ba ki yekno ka fda government bunsen ki ba ki UDP ki de kingmaker naru pasdam UDP kita kingmaker bila banle kita dengan ngko ban itu ki ba kamde ke besu yangi kum ke party ke bayo tang 100 sit dan new sit prasit ban long ki kingmaker ban shnaya government rengi ni dolang ha government nomor lada ni show ha opposition minumla ban wanra ki development minumla ban ai kita ki jimut jimperkhat ni ban ya ai kita ki lia jungi na banta ban bahaya ga state jungi walada ni persang ting ni persang ban ni kita ki lia jungi handre lada ni cha reject pro handre atlas ni la yo banta ban ni dolang ban pli jungo kata de ko we de ko bodon ha po jung government handre ban ong ban shim ki decision kita ki handre ni mut kam de ko besu persha ya kita ki bodon hadu arpo plus ki numbers ki bodon ha po jung coalition jungi na kata daw ki pai baru ki se thu ba bagi UDP ke dega parti be senrap lang bar ke NPP tengam keno ya ke NPP ya ke ki ba ki la le ringangi skem bo pai ba hi se thu la ai samli kisnem menta hande hakni ke tem ko bandawan pai ba hi se thu ba ya keno parti be kinai na kalian jungi ni kula rakhmar ki pai ba ni shikri ho ya ka state jungi na da ki pai ba ki don ki jingshaniah parti UDP to se bha wadam sha ban sha pungam kita ki resources ki beper khamta ma klem pisa long ki baskem hujung mut ayangi ka numbers ka biang khnamba ginang bengin yo ban lead ki government nangi skem klem ba ka government ka ban sawan lada ki pai ba ki jingshaniah jaki ni yo ban lead kan long ka government ka ba de ki kam ki bahana ba munta jong pai ba jong actually ki pai ba ni ka party ru ka don bata la ka jong ka bata ubriru dan la ka jong ka bata hagni bata ki brew ki national jong ka constituency ki da shong perkhat bha but the pay ba yo ni ubriru dan hagno ka party teng ka don bata ba ubriru ki eat ba ubriru ka party but kim se tana hamta kim jeje ru ka dega we re hagni ka por ya ka party UDP ni iba ki paiba ki favor unde tang apo jong ka liga jadi hills re hambaro ki jaka jong state nga i khamtam khasi jantia ki paiba ki the favor bahaya ka party UDP karkum buji ni jonga kata de ka bakla nomor house name arajar khatra nga job ye ka election unde de pisa nomor ngite baki we part ki candidate ki jindon jong ki palak rengi pat claim the don kung kita ki jingdon jong ki we ni poisha ka thong jing job namar hagato ko por ngai la de nga le introduce le de sha ki pai ba apo jong ko consultancy kumba arsenal tam hagita ki arsenal ngala job ye ki jing i ki de hagni ka temru kan lokum ju hi
beri we don lang bat ki pai ba kham tam ha ki jing kho jo ki program ha ki jing don lang ki khawai tawai le ni ha ko ba shitom le ni ki jing ja ngangi skem ki beri kindang bat hi ye to ki jing e kanang skem hi bat ka kat kum ki jing e hadu muta ki pai ba ki bat phet na kidang how we arm la le ni ta don ba phet re ki bon ki ba ya snok ti lam ban ngi da kata jing kermen ba ko che ta jing chong bat ban le ba ya ka consultancy nabata jong ka consultancy akwa hi ba khamtam kini ki road connectivity ban promote in tourism ni ko ban yo kini ki road connectivity khamtam company ka lomshan mi chicken tala ni la ngalamu proposal ha to ga hagani ke temala de handai hadu utang padyo ini scam ngin dang wat yang gitu file badang sa pending khnang ba yo to ka benefits na ta ki tourist kunju yakini khamtam kaniga jingkeng bala rimba na do ko porjo masibon kaniga jingkeng umsuwai ma umsuwi buni ko hangniru ni ibakala rimba tela don kam ya ka ban chna bathamai kaniru ko proposal ngala de bo kadang sa te kadu batang in patyo e ka sanction ninge skem yakini ki project ki we ki a ki dang bon hapo jo consensus ni jonga dakaba ki paiba ki aila dinga ban yash khmat kumu MLA ban represent nandang la ban ditwat ya gitu ki letters jonga khnama ai ga jingunta no ta jong pai ba barkaba khwat ta merunga nga iba kat kum go jingi jonga East Jingieid Hills ka don kam e kumunga ong go government college nomar ki bun ki khun samla jongi ki bum la ban afford ban le ki college bo per khamtam ki private college nomar hapo kaniga district jongi ni dunam hai college ro asal ko mai kaniga land custom station ka banga iba ni don kam e nomar ni don kini ki resources no limestone do yong but kime ki ar chibol kita ki resources moble la these ki jingar ko re ban pundon kam ki ni la don kam ya ka connectivity but ka Bangladesh tinga iba ka district jongi ki East Jingieid Hills ka don ta feasible ban pushna ya land custom te kani ninge scam ba daga bayo ban nomar hakani gatem sasnim shedru ngala pershang ban ya lenti ngala surveyor ngala leglam ki officer legi parla ban urlong ninge scam ba daga ba aishu poringa ban ya lenti ha ni tem banwan nange scam ba kini ki project ru nindang ngidon ko hope ban yo kini ki project hagai marwe nga iba ban pukiu ki economy jong state kata de wai ko wai badon kam ha bar hakuchu ko por ban pinyo kam pinyo jam ki khun samla te kini nga iba ble la ayingi kini ka resources khamtam ni ka mariang ka ba itna hadu kata lomba jing don jong ki kshai ki lom ki ba itna ladang ila ban promote tourism claim ki economy ban kumjo kini ka job opportunity ki yo ki khun samla ka main focus jona long kata kumno ban pendap biang ya ki berling jogi namar ladang yo ek yo kat bungi yo ru hande lada pai ba no social jog state jogi umpat dap pat biang umpat ko kata kan ngidang sa den be te ban long hi state ko bala khambiang ngidon kam ba ban yo ya kita ki chip kam nam ta jogi yun jogi ta election nakalian jonga bat khamtam ngangi skin ba ki weru ki candidate kin board ya gitu ki kendon jonga election commission nomor nginamla ban bypass gitu ngin follow gitu as per rules yani ki ek kendon labu ngin kendon kam lada ka allow ka election commission ka allow ini ban le ka tat bomon ya kata ngin kendon kam ha kata ko be ki pai ba hande de ko pensil ha jingte ba kita nomor marwe hin ni bo bri marwe no la ban le ek ka le ban le no kam don kam hi ka majority le don kam hi ka understanding jo ko group ma te ngangin scam ba upai ba option tho yi kita ladangi kren ka bai kren ro ma ha ke election ni chai pan happy be dai ya kita ngangin scam ba upai ba sa ai da ka jibab ka biang pan pai ba la sen tho yi kumno pan la ya kita and ka politics ka biang ya bro welcome everyone the day you brew ba don hakenu ru banta dai ke ba don kam ba ngim day ban penjeklia ya politics namar ke motif jomi as a politician bangin shekriyo paipa le ya kam ko ba manra ki development ki ba fer unde da ko be yo paipa
unde do ba thombor ya ka hok chung ban ba ande ke brand ka mini shakri hok yo pai ba lada don kum kata ga jing thumo how no brio ula ban contest ke election hadan ba ni skim pai ba on skim khadi ya ke brand ka le kata ngana mla ban ge ande ko we ga ko ban karpat ki pai ba kinde ban teng ya ki to ki brio ki ba teng pi numar mentang la don ke law ban protect ki pai ba la don ki police force la don ki force prepare ban protect ki na kata kata la don kino ki brio ki ba teng is made to be but thing go ahead fight for your rights numar ka ni ka she vote ko jom hi kala ban wan ra ki jing bha jong ka constituency jong state ba jong ka ri jong hi bro ko hi la da pi bakla use ki ni she vote jom hi kala ban long kejing dok ba shirke na ta jong ka consensus ba jong kari hi bro ko we tingang is kem ba we no church no jong ni consensus jong he will fight for his rights and then vote to whom he favor to kata ke jing kapat na jong but we assure protection to each and every one karkum ke ji jong na ta hamala ki consensus ni don be ke jing hele habaro ki nyedli te kecing i jonga but kecing is kem jonga ba ba no marmon hakeninga i ba punsen ba kono e government MDA ta hagata ka jingkono e government MDA ki kono ru monobality ke state te kecing ile apo jong kini ka janti jongi ki bon ki jaka ab 7 ngai skem ka ku ji jonga 5 6 6 ke kecing ile persha long within the MDA government te hagata ka jinge jonga ba karkum ji ka analysis jonga ba ka UDP kan yo ka benefits te ngai skem in your maximum numbers hagani ka janti hills to me